Kum ha kane ka por nga dap da ka jingkmen kaba nga ïoh ïa kane ka lad kaba ngan ai khublei Christmas basuk bad ha kajuh ka por snem thymmai basuk ïa ki paidbah jong ka Nongshken constituency, ki paidbah jong ka Shella constituency, bad ha kajuh ka por ïa ki paidbah jong ka jylla ka jong ngi baroh kawei. Kumba ngi tip ba ka Christmas ka long shi bynta kaba ngi rkhie na bynta ka jinglong briew ka jong u Khun U Blei sha kane ka pyrthei. Na bynta jong ngi khamtam kum ki nongpop ban pynim ïa ngi. Te ka long ruh ka samoi kaba ngi dei ban sngewthuh ba ka Christmas kam dei kata ka tamasa kaba ngin ïaleh kmen bad ka pyrthei. Hynrei ka dei shi bynta kaba ngin hap ban ïit ïa lade shimet shimet. Bad ka long ruh shi bynta kaba ngin sngewthuh ba ka Christmas ka dei kaba ngin ïa ïeit markylliang. Ka Christmas ka dei kaba ngin ai sha kiwei. Bad khamtam kaba ngin kynmaw ïa kito kiba don hapdeng ka jingeh ka jingshitom. Kata ka dei ka jingmut jong ka Christmas. Te na ka liang ka jong nga, nga sngew ban ai khublei snem thymmai ruh ïa baroh khoit. Bad nga ngeit ba une u snem thymmai un long u snem jong ka jingsuk, u snem jong ka jingkmen, bad khamtam u snem uban wanrah ïa ka jingkylla na bynta ka jylla ka jong ngi, bad khamtam ïa ka jingim ka jong ngi shimet shimet. Te na ka liang ka jong nga nga kitbok kitrwiang ïa baroh khoit kiba ïa peit ha kane ka por lyngba kane ka lad pathai khubor. Bad nga kitbok kitrwiang sa shisien ba iwei pa iwei iba ïohi ïa kane in don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah, bad khamtam ba iwei pa iwei in ïoh mad ïa kata ka jingsuk Blei. Khublei shibun.